Kublai step ya pi barok ki paralok parajor ki para bangaj baik ki baju sengap baca skor ya ka tinggal jong blay ke bangi juan rai pi man la kapor hagane ka step sacha sin pat ngakwa ya ka benta bat pi ka to ka ne na tinggal jong blay ka tinggal jong blay ka bang ngakwa ban ya benta bat pi ha na kapor ka long syapang ka jingkren ka bangi dei ban nom kren shu bat ban sangeno let's say bila ban kali ka kita ke kentin kabangim day ban krenshu kabangim day ban kabangi day ban sangeno ka kentin kabangim day shu ban kren kabangi ha ban sange no kadai kane ka kentin kabangi la ban shem naga sam ka bashispa iway khot ka basan ka ba ongkum ne jaro ba kren ser ya lau para marjan hari-hari ya utangan penduk no uta uba imeng ba bersorong ya la ka dok nun nganom sya hang ni i ba kane ka kentin ka kentin ban keren siar yano ban keren nari ban keren sniu yano kadai kata kentin kar jingle karukom im ka ba pensosi kamat ngajong blay bau blay hun blay kwa iman ya ka ban sengap ban pej ya kita ke jingle ka jong tau breu lan ta ka breu ban keren siar nari yano wan tarai sniu yano Shushu la dengi pej na ka tin ka jong blay na ka shiti ka jong Jacob lanang menengkong khot bar pun riu ka ongkum no lada uno ru hapdeng jong pi umut ba ulong bariu blay haba san sya de lau telit henre ura syukor no ya la ka do non kata ka jinglong riu blay une ubriu ka bathala talai hang ne yu i shushu ba ka tin ka jong blay ka kren syai ba golong kala ong hang ne ba uno uba sengo ba ulong shisau tau bariu blay ulong shisau tau ba syakri ba syapting ya blay henry lada umla bat sensyari lau telit lada umla ya ka bantek la kam yo telit une ken ulong ubriu lada ka briu ka ba syukor no ya la ka donut namar ha ka jaka bakin penbha ha jaka bakin penbha ya ka jing sniu ya ka no ka jing ya pat ya pra henry ki long penban kita kinong ra tin sniu man penmong man pensrut kata ka dei ka bau blay ong bakane ka jinglong ka tinga jong blay ka ong bau ne ka ne gar kom im gar kom long ka dei kata ka jinglong riu blay ka bat hala thalai gamut kata ka jinglong riu blay ka bam dan jingmut ka bam dan ka bam poi chano ni i shu ka tin ka jong blay na ka gospel Matthews lanong ka bakhat ar rekhot ka balai pun riu lai pun nyo ka tinga jong blay ka ong henre nga ong nga pi baya ka tin thala baro ya ka baki briu kin kren kin ya ai jing ken chapang kata ha ka singi bishar na bana ki tin jong me on pen ksan ya me bana ka tin jong me on pen rem ya me ka tin ka jong blay ka pen pau bar ka kren shai hang ne yu i baya ka tin thala ya ka ba ki briu kin kren ki ha ban ai jing ken Syapang kata haga singi bishar ke jong blay kamu kano ke kentin ka bangi ngi syukren ngi klam da keli ngi klam da tip benia hatu ka dei ne em hatu kam dei hatu kata ka jing jia ka de shisha na em hatu kata ka jing kren ka long shisha na em ka badai hendai ngi shupan kut no da ka ba shutarai bai bakane ka long ka badai kat kum ka jing sngo jongi bakatang i bakak tin ka jong blay bayak tin thala baro ka baki brukin kren kin hap ajing kain Syapang kata ka singi bishar jong blay kamu kano ka ketin ka bangi kren bat tharai sniu yano ban keno yano ban ben yano ban kedau keti yano klem da tip ya ka shisha klem da tip ya ka ka ba shisha ka ka badai bakata ka ong ketin ka jong blay ublay un sabishar ngi ha ba ajing kanya ka jong blay ya ka ka bangi kren bar ka ketin ka jong blay ka ong naga ketin jonga jong pi on pen kesan bana ka ketin ka bangi jukren ka bangi ngi keren katahi on pen kesan pat on pen rem da ka ka bangi keren la dangin pej pat nga na ka ketin ka jong blay kato ka ne syapang ka nuksa ka bangi la ban i na ka ketin ka jong blay ya kita ki briu ka bible ka yutu ingi don kato ka ne ngot ki briu ha ka bible ki ba syukren ki ba syutarai ki ba syumudur klem da tip ya ka sedang ka kot klem da tip ya ka noga jingjia klem da tip ya ka ka balajia hende ku syumudur ki syutarai bangin ya pej ya ka por pa kita ki briu ki ba syutarai ki ba syumudur ki ba kren ka ka ban lajia ha ka jing im jongki ngakwa ban itu ep na ka kitab jing kain lanong ka bakhan riu ter ngi igit khot
kaktin ka jong ublay kayo tu yangi siapang ka jing im ka jong uwe ubriu bat ki parlok jong u ba kata galong ukora udatan baru abiram kini ki briu lai ngut bat rengkat kita ki ars pasan pongut ki weipat ki khun Israel kita ki rangba ki ba don nam ki pai lang Israel ki badon nam kini ki briu pitip ki le ayu ki la yeng yele persya ya Moses ki la sedang man yeng yele persya ya Moses bat kini ki briu ukora udatan baru abiram rengkat ba kita ki ars pa san pongut kita ki pai ba riu don nam ki rangba riu don nam ki la sedang ban yele persya ya Moses kumno kila persya kila ong yang kentin ki ong te kila yalum lang persya ya Moses bat persya ya Aaron kila ong ruh haki pishimti halade kambun haba piyo i bau pai lang baro ulong ubakhui uwe pa uwe bat bau utrai ru udan hap deng jongki balai te pipen kentiu yala de halor pai lang jong utrai hang na yu i bagi ne ki briu lai ngut bagi ta ki ars pasan pongot ki sedang ban keno ya Moses bau Moses uyalam ya ki kun Israel day namar bau kwa burom yala day namar bau ule de kata gajing kwa ka jongu om day ba pau blai kata ka day gajing kren jo ki syukren kim tip bau Moses la khot dau blai Henry ki pat ki tharai sniu yo Moses ki kwa hala day ban ya sansyar lang ya ki kun Israel ki kwa ban ya lam lang ya kun Israel kidang mut bau Moses ushimti uyalam ya ki kun Israel da kata gajing kwa ka jongu kinang mut bau ne Moses ukwa ban kentiu nam yala de hede ka tin ga jong ble ka itu biang yangi na ka jui ka kitab jingkan lanong ka bakhan riu khot ka ar pursau ka tin ga jong ble kong kumno utrail ong to kren hau tau pai lang da ka boong to ken ri no na ka ying jan jong kora udah than bat abiram bar ka ig ble je namar bakine ki breu ki le persya yo Moses kim tip ba baki le persya yo Moses ki le persya yo ble bar ka ig ble je ka tin ga jong ble kala ong hau Moses man ken ri no wat chong senda lan ne marjan bar ki ying jan jong no kora udah than bat abiram bangi ka ig ble je ka khot ka live ka khot ka balai phuwei ka tinga jong ble ka thu ingi ter bar kala je kat ba usudang wai no ya ka ba kren ya ki de ki tin baro ba ka ta ka khandau ka ba hapo chong ki kala kat arliang te ka ta ka khandau kala ang ya la ka shentur bar kala nguj no teli ya ki bat ya ki ying jong ki ba de ki briu baro ki ba ya delang hau kora ba de ki mar jong ki baro te ma ki bat baro kat ki ba ya delang ki jong ki la lej hier im hadu jok ba ka ta ka khandau kala dam halor jong ki bar kala yabdu no nap deng utau pai lang hangin yu i parlok pai i ka kentin ka bangi syukren ngi syutharai ka long ka ba ma shisha namar balai yu i bau kora udah than baru abiram rengkat bar kita ki ars pasan pongut ki syukren ki syutharai yang Moses kinang mut bau neu Moses ukwa nam kwa burom yelade uyalam ki hun Israel ada kim tip bau bleu le jit ya Moses nak tahu apa ki syukren ki syutharai ka jing bishar ka jong blai kala wan halo jong ki bat om tang ya un datan ukora aw abiram menriwat ya baro kita ki bayadon tilang bat ki ka ying ka sem jong ki kun ki ti jong ki bat baro ki badan bentang ta ki baro ki langam syakata ka pok kendo bat ki la yap bat ngam im pej shadu jok ong ka tin ka jong blai nak tahu parlok bi ban keren ban syutharai ya gano ke kentin ya no ban tharai sniu ban mudor sniu klem na tip ya ke shisha ka long ke bama shusula dangin pej ban nga na ka ju ke kitab jingkanyi sa ka wepat ka briu ba kata ka dei ka Miriam ladangin pej na ke kitab jingkanyi nong phat kar khot ba khandai bat shipo ka tinga jong blai kong komno ka jing bitar ka jong blai kala me le persya yaki bat ulalej no swaj uta ulo ru ulakan ri no na tabernakel hakmi ru ka Miriam kala pangyang tholi kum ka yor baru aron ulak khmi ya ka Miriam bara khmi kala pangyang tholi kane ka Miriam kala yo ya jing pangyang tholi adingin pej na ka khot ka banengkong na ka ju ka kitab jing khain khat ar ka yu thu ingi bagane ka Miriam kila kren knyum persya yo Moses bar kila ong shisha ula kren trai tang dau Moses hatu tang hau Moses utrai ukren semla kren dangiru de utrai lu yosngo ya kata oga kti ko jong blai
ka Miriam kelas tang ban ngau sarong padong balai tang ha Moses ba ublay Ukren hato yangi ublay Ukren ka Miriam kelas tang ban pej ha Moses ukshim halade ya kata kana Henry yu i ka ibalajia ka jing tharai sniu ka jing mudur sniu jong ka Miriam kalau wanra ya ka ka jing jia ka basngosi ka jing jong ka pagata galong kala yo ya ka jing pangjang tholi baro chernieng na ta daw ko ban oi pi na gawai ban syukren ban syu tharai klem tip ya ganu ka jing shisha ka long ka jing ma ka bakrau na ta daw i what hapo ki YouTube what hapo ki social media ki don bun ba ki bru ki bakren persya ya ki bru ki jong blai ki bakren ki ba tharai sniu ki ba mudur sniu ban kwa ban oi pi na gawai da perkat pa na mar ka ne kalong ba ma ban kren ban syuk tharai ban syuk no sniu klemetip ya kanu ki shisha na maru blai un sabishar ya ka ke kentin ka bangingi kren ublay un sabishar ka kum ka ketin ka bangi kren na kata kata parlo ba i shuchu ka ketin ka jong blay ka ong yangi na ka Efesos lanong basaw ka ap khandai what I ba ka no ka ketin si kan mi na ka shentur jong pi henry tang ka bit ya ka bantay ya ka banton kam bakan ai ka chinga ya kita ke bayo sngo ka ketin ka jong blay ka hikaya nga bat ya pi tungin kren ya ka kentin ka bapha ka bit ka penso bha ya ublay bat ya kibriu banom kren sniu ya no kaktin ka jong blay ka ay ngi ka jing kai to ngin long kita ki breu ki ba kren ya ka jing shisha pa to blay gor khu ngi na leng ba ka kaktin ka jong blay ka balengkon pa to belong jin dawai na ka por atra jisu blay ba ko dor ngawana kamat jong me nga dawai nom ta baro kini basa pa skor ya me ya na kaktin ka jong me a blay men kta men san du man thot thmai ki panwan ki shaladahi par ai ba ka jing jong ki kan scam ha me pada blay jong ana du ka na si kin kren yang jing shisha kin kren ni ka bare try pa kin ngap no kin sange no na keren na ka bakar sniu ya no na ka try sniu ya no na mar ka ne ka jing keren baki keren ki ha ban aji ka nyak mat jong me try na mar ka tin baki keren on bishar bada blay jong try nga duwai na ka por baro to is na to map lem ya ke baro ke jing keren ka bangi ngi keren try ke personsi ya no ablay par kam tam ya me ablay nga duwai nga pan kertengun chi sepanas ren amen.